balai baram election habang ila persyang bantrai stom bantrai bah watang haipor iba khendiat kabang yo bantrai kum MLA kum basis nam tam lada pipai ya kanong rim trekam kajungi nadu basdang yong chit ingi ba nginwanra karoi kapar hakishnong kitau ka constituency ke gajing po constituency jungi hakini ki snam kibala ya kibala late no kumba nru pusan tili kishnong kidon hapo ka constituency mor keneng jungi but na kini ki nru pusan tili kishnong kibabun na kini kishnong ko umbam umdi kampat biang kamut ka water supply scheme kampat don ka babiang bahkan penpoi hakishnong lingba ki telong ki bapher ka ba arpat ka surok kalenti singkien di kawai nangta kabalai di kakoi kakhia ru ni hapo konstitusi dang don tak kapi isi broch kata re hadin ka jingwan jungi la ban upgrade ke kapi isi syakasi isi hoi kidon ki formalities kat kum government norms ke bangim la ban shu ya state kamtam hakatung tungkam let's say kini ki CSC kini ki establishment namar baki hab ya lingba ka proses ke ba hab ban khot application hab ban pelong exam pelong interview te kabasau pat hakabide bat karep karyang bat ka yo ka kot jo ki brio te kani ki bungia keren bahana ka por ki long ki mat ki bakong san bahan ban kimtiu ya ka ri ka jungi te ngila persyang ha sisnem tang hapo sisnem tang nam ta ka skim ngila wan ra kumba sispa tam krur ha ka sisnem ha konstruksi mor kene ki shnong ki bala dawa banyo skim la jan khatsan arpusnem kim ju yo de hakatom ka jungi ki yo ki shnong ki bampat poi surok rong hakatom jungi la poi surok rong haka bayadei bat ka kot ka khia ru ngila persyang hakatom jungi wat yakani ga jingdawa bala jan nyo prasnem jongkani ka shiliang wa shala sunjuk jongki noilam shnong ka ba sharum negrims banyo eka health sub center ready hakatam jungi ngi penyo eka ni ka health sub center bak mentala jan dep tray eka ni ka health sub center stangkat nungin yo ban pleno te ya ka PHC di moring keneng la upgrade syaka CHC te bat nakamta ka rep karyang ngila ailing baki scheme of hair ki ban mentoy ki nong rep kat bala engam ong sisnem bala la lut re kat bala eng la persyang te re da poi election ngirem klem poi perkhat ka jingram jungi klem poi perkhat hoi hakabaning kong ngaso kendit te henry ondala wat pat eka jing shisha la lap ba pleng hapo moring keneng constituency ka jing job jong ka VPP ka baning kong hi ka daw ka de ka jing yarap jong ka TMC ka jing yarap jong ka TMC ban phalut baro ekibrio jong ka parti jong ki bat ikiwe da kino kilenti ban pha ban kershan no ka VPP ka ba arpet de ka jingruai ko mga so ken rum naneng ki ong bala shong shit pala ka jingruai te kini ki artili ki daw te habang ipet hakiwe ki constituency ru kalong kumta ka jingjob jong TMC de na ka jingrap jong VPP te henry ka VPP kamla ban trekam Shapo Goro Hills ka don bitang ka TMC ba NPP te ladapet ikini ki eki baro khoi ki jingja ki pensaki ba plan ka VPP kamdei ka parti ka ba napori khasi but upra khasi la benong di upra West Bengal te kanit ka bangi la lap hadin bangila bishar bahai kini ki jinglong jingban habide connection ka brang shudap te kata ka bangala ban kentho habide ba kanika jinglong VPP West Bengal jinglong VPP ka durbula le sila benong jong ka TMC hapo rikhasi ka di ka VPP te lingba ki sakhi ki babon ki bangila te kata hi lada habban yakun election lashim snem kum ki MDC nga so benong ba
nila itu iki opponent jungi kanum dan jing arta tian shu but nada day upra khasi la le si la bandar ke jing akun henry la da day upra West Bengal num shan slam kan nang 1-5 yang hi kan kadang ga kan yung ki ba ang tay ba por pi kun ni election pi pha imo pi yekinong ko siya kung kun ni pi man kristian liga BBP han sekarang ikun bersyak mat kebong ngerba arti isu kun kal air kejingwat YouTube ba keji kun kada ya pring jopi buat ukutong joka YouTube di hari nanti buat kawan kal air jo nika pra di gidan ki boong ba pipa imo pi gibre gibom mon kesan pi kesan ga pi atau di kamdan kum kata jing sha namar ngingi de sitting MLA bubun sin kadai be hakathong jo jing job banong bandang pha te kam long kum ta le se yo ka khubor ka bom dei ten ringi te kat sitting MLA ngie khun dei ban rem ngie khun ban job te kanam don kum kata ka jing sha be ta bine piong ba te pra West Bengal namar ba kan mau ko poro kicok ngkom ibo di bardan balai lam tayo pra West Bengal kelo kum no inshallah